ngaoi ki nai le thap NPP subada ta pension ni kata mde bang persya ek NPP ngamdan ji persya chief minister ngamdan ji persya yeno hare halor ki issues kan kren balapi ki bunong patay ko buat pinum klet nga sa pidon ka clipping ya pi hakapor ka ba ka jela bor ka wei ngeki no mata ka citizenship amendment act CA mo ya ka ba chief minister jongi rengkat bat ka kenhun jong u kilorai ban pusha ya kan ka CA henry ha ka ski ka ba layang po parliament ka NPP MP na po tura kata sangma kayang ban support ya kan ka CA pusha ya ka rai ka jong pa jong ri ka bagi samla sang balang dan ka ji ki dan ka ji thang kali ka dan ka ji ya ki ka besar kai te ngaso ban ang ba ngam persya ya ka candidate ngam persya ya ge berkoi ndai ga su persya nga syukran halor ki isu ki bere nam ta ka je bere te haba upai pa pailang ukhi boleh ipat pihak adale ampu sementara lagi yo biang so we MP